Kubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Labon ngut ki Barikor na ka Jaiñ benreu khasi jong gani ka jilla Meghalaya ki baka Batesi TV kala wanra shapi ki paj ba nong paj ki badon shisha ye ki sap ki phong ki ba kerpang haka jengim ka jong ki ba ubleu la ai kerpang bat haka ni ka kentiru ka Batesi TV kala yo lat ban wat jingtim sa shapang ka weipat ka samla rangba ka balong ka Barikor ka bala penlet jingmut ya ka kam drodar da ka rukom ka ba kampela ka ba lesi ampa judan mano-manoru na pedeng ki Barikor bakin penlet jingmut kum kani ka Barikor ka day ya ka bala tip kerteng kum ka kong batli akor lait thama kabla fi baro ka kerteng jonga ga di batli akor lait thama ti gadi wi ni kinong drodor ni kum ki artis befon banga deru inong hikai atan aka jinya keren bat ka Batesi TV ka kong batli akor kalaya thu baka jus ngotenat bha ya gani ka kam drodor nado baka dang long tang ka khenarit kam drong azang nado bangadang khana aladun ka jus tenan te ka bangadang he la nang sedang ban te mo muchong kala nang yu dan abang idon kasam ti punta king kala ya ski yu ti barla ka bangadang ya ki sendem ki por la nang ban persang wiki yuru ki medium muchong ge kat kum ka jingya tho jong ka kong batli akor ka jupendon kam ye ki jingro ki jongka da ka balet tam ye ki slayap ki bahab haki khlau ki ptam bat ki donru ki jingro ki bakajulat sang shakeleng ki benta ka rikhasi da ka ba shondur shwa bat anda kalawan pai pat shaying kasa syong baik khui ban pendam ya ki jingro bakal adab shondur kini kecing sedang ban ngandro kisah kelong ngashimlin dengan alit school ngarai kini sketchbook jongamo dengan darai kini sketchbook namara ka por bangayo ki free period jongam tu ngari chai draw jingro tika jarang kata ko kisingi ke bang ngaklam rai kita ki tiar school dia ngan apo school pa ka jingling kata ka kamen si mo bangami ban trika mi ki por bangayo light por ti ngayeng ngami shabar kin ngaya chabar nangalaya chabar ngai kita kisela kin ki bahap na ta ki jerong ki dieng ki bela terkhong ti ndigla terkhong tu ngashim ngatam ring ngapit kai kum tu ki ngatan kai kadang kadang scam kita kisela kan tu ni kumnu dari bangayo bandro kini kan kin lo kumnu ti ngara iki ngashim ki rong ni kana ngazdang bandro nang tu kan ti suki pat nang ni pat ngalap kan di kisela long ka biang tu bandro jingro sekali skawir bangai mariang ngaya iki ki khalau ngaya ki ngalap iki sela baper ti no tu ngazang ban lumi ki sela ngazang ban yu na kitu ki sela ro ngazang ban dro ngazang ban pimi ti ki dur ken yang tu pangali rung hayo ne bang ali rung hayo ngai kin ki tiar khasi jungi ngai kin ki tiar khasi jungi ki tiar than ki ki dieng ki pilang em ti ngandalak yu ikan ka ai jingbuat dengan kin kumno dangi pendukam kin ki tiar ki basna kin ki khasi jungi mo tinggal lem nu ngakeli ni ki brio ken nei kin ki tiar ki poi te ki batai nga ki on kin ki poi ni kita ki shnong ken sti than de war yu ki than ki brio kishna te nga hap wat jing tip ki ni ki brio ken ini ki brio ki jakasa jungki tinggal lek kumno ngashim kapla ting kasi bangalat por ngashim kapla ngashim semua yo akhir sti ngadon ki brio bangala ban kontak ken ki banga yu
Ti ngada li cetipan ngalali kuntu ngalai i ketika tenrai na bekiwan kini kitiar ti nang tu ngalala pendon kami kiru akan ke iu kan. Amtang kata kekong batli akor kala penlut poru ban shna Pynwandur yaki knup daki jingriam tenrai ukhon khasi bat yaki siang kum ki jingbo kai bat kentup ru yaki peliang da ke basna kum ki jingbo kai haki kamra songkai. Shusho kala ya ru ba kala kam yo por bha ban penlet jingmun ya kane ka kam jing draw kadai men ba ka sarkar kala penjari de ka jingkhang kherdep hakari India baro kawai house nam arhajar arpo hadin ka jingwan lin shop jong ka khlam jingpang covid khat kendai Ningkong por hasang ka tu lockdown ni hoi kumje tu fing la dan di jingkemen nomor beli ngala kam yo lat ki nang tare bakata ka lockdown kan long to sipor mo to ngala yo lat ba ban syong ken bangan dro bakla pli lat si sai kini ka lockdown mo ti bat da nak tu ka lockdown ru ngala yo kalat am bangan ngan trikam bat ki wimri tang kata watercolor ni yu ngala yo ban trikam ki color pencils ngayo ban trik ni wat itu kisela ngala long syakhalau yu ngayo ban ya ni ti kelap lilat nga sibun ba dah kata lockdown ngala yo kan ban concentrate bangan da syong da le benia ba ki kam ki bangan ada iya kan ada musim na pedeng ki jingdro ki baka kong batli akor kala dro ki longru shapang jong ki nongtem bat ki nongruai khasi bala banana bha kum uba curious walang ubala khlat no nagani ka sla perthai kum ka dak ban pensa kan mau ya usenyang uben hei bo ne rang ba ulano sya usop uthiar ban penreus pa ya ki jingruai khasi tenrai ki badon bat ka khana tang jong ukhon khasi khara ba curious di we ki nong tem nong put long ki ba papau jong kari jongi mo tiak tu si bi khlat mai ani kada kadi kapor bagi rang le ba kini kislang nang dro ngong kum kata ka tribute le ni ka jing ai burom yi ba curious da mata kan ni ka jai ban riu jing bila ai kat ni kan ni tong kum nong anda dro ba curious hang ni kan te ka pelong nga ka tu ko singi ban yu ne ban dro ka dur jing yang tu Sakawai pat ka project baga kong batli akor kala persyang menta kadai ka jingdro bala syuso Pynwandur da Ksai ha ka Jaiñ hadin bala da Pynwandur ya ka jingdro da kikti ya ki bakala sedang suki pasuki ban pun orlong kat kum ka thong bakala angnot ban pendam kani ni ba ka long portrait ngala le mo dikini ki pencil ngala le dikini color pencil ngala le watercolor ngala le lo mo ki medium ngala try ti ka shon poi ka jing mot hangakin kumnon ngala le ki Ksai kin ikini ki portraits na fiso ki wi ho kum kisendi ki ho kalong basok ngila le machine ngila bani yumo tingo persyang di Ksai ngan le ti ikini ki portrait ang sna ba ban droi ki dur berio long ki dur berio bangali ya ki leng tu shon ki berio bom mi thu ti ngan shimi kini ki dur berio ngan draw panong tu jang su ru Ksai kin ti nga sedang nang tu kin ba ini nang diteng kita kam beningkong nang persyang kan kani baru kani ba ka syong ka jing i jong fi kani ka kam kan ka wi ka syong ka jing i ba ka jing tristam tikin nga ibon kini ki kala kasi jing iru ki babon ba kani ka sam mde ta kani ka sam ki wi kan ki sam jong te wa kani ka lan draw jong i parung la ibon kini ki kana kan ke bat kam tam taling ba kani ka social media ngila ban yo ki jing mento shi bun ki jing tip ki bangila ban wan ti ki kena mentar long kuman syong no ru ki la kin ban wat kala bahkan ke social media man kampat bet shu kani ka kamdro kuman syu to feel kini ki wiki kam ga bangale kam hadinam ki dealing bak ngai
ngai bakawe ro ka dikawe ke jingya lenti jong aru kan kata ro ka dikawe ni papin yu kubor bonon ban aish kini kena samla kena ke bakadan kasabi ken kelong ba ngimde ban sakko raju ngiri ban ya ngini kuman syong tin pareng explore wat jing tiap wat kilat kilenti ken kuman syong no rum dan kan ban mangin dalet ban kuman syong no dan kibri ke bamiyo lat lenti bangin net pulim ban petebel andre kuman syong no seperti social media menta ba long ublay ula ay ki kamariang ne kanu bingila taba bangin shimang tu ngin penon kam eksap jungi ken ti ngal kubor ma ko yu kede bai ki bikin wa jing tem mde min sakko tang haju ti bako na social media rong ini kendu ki brio ki bana sebar ki bala bangin nang pen yar shu ki jumut ki jum perkan jungi ken pun kin ki kam jongan nang ayu ngale be ngalai bo be Facebook le ni Instagram oh kilaban peling ba Facebook dan Instagram ki kam ka bangale ngala post Facebook Instagram kerteng jonga kilaban wan badli akor la tama